Te hello paralok, welcome back sha kane ka channel jong nga. Te paralok, mynta ka sngi kwah ban hikai phi kumno ban edit ïa kato ka video ba nga la pyllait ha short. To ka video ba i khan ha to ka dur, phi la ïohi ha to ha short nga la dep pyllait. Te chol paralok, ngan hikai phi mynta ka sngi step by step, peit ïa ka video haduh ban da kut. Te nyngkong kumba phi ju leit, leit ha Google, sa wad ChatGPT. Khñiot ta ChatGPT, khñiot hangta, click hangta ha link. Te da la dep click to, ap jai jai ka kan long hi. Te da la dep to, te ka pa to, te khñiot hangta i plus. Te dep khñiot plus, khñiot ta add photo, te da la dep. Te ka pa kumto, te click hangta browser. Da la click kumto, paw ka file jong phi kumto. Te hangto jied iwei na pdeng i dur jong phi, phi ba i ba kham best, te nga jied da kato. Te da la dep kumto, te nga paste ïa kato ka prompt. Te kato ka prompt te nga la buh kumba nga ju buh ha ka description box. Te da la dep kumto, khñiot hangta i khnam. Te ka AI ka dang generate ka dur jong phi. Ap khyndiat. Te ka la jan long hi. Te ka la long to paralok, peit kato ka dur hangto, kato. Te nga download noh ïa ka hangta ba click download tang ta, khublei shibun paralok.